Kublay pi berak suggestion ha kaneka video jonga ha kaneka singite kuma pitip mo kidon kibala tip na preng jupi robat kidon ru kiba ompat tip na preng jupi te kaneka video kadai tangnya gitu kiba ompat tip ta ha kaneka video ngan sa hikai ngan sa pani pi kumno papin apply ya kata ka jingle monetization jumpi hadin magi YouTube channel ka jumpi kala dab 6000 ke subscriber but 1000 ka watch time hadin da pila la ban pendep ya kata ka milestone ka rule ka anjong ka YouTube enda pila dep kata pila sedang nok ban yok ban kamai lembada kini ki advertisement hapo ki video ki jongpi kanang mo pinyok ban kamai pisa lembada ki video ki jongpi hapo ki YouTube channel ki jongpi kadon ki role ki ain ki bah pi haban pendap ya ka kerteng jongpi ya ka address jongpi nanta ya ki role ki ain jong ki YouTube te kumno ban pendap ngan sapan i ya pi ha ka screen jong ka komputer ka jongamo kanang mo pin Shy pin tu te yola se ki don apreng jong pi ki ba ompat don ye ki laptop la ne ki komputer ro mo compare ya kata select apo ka Google Chrome ka jong pi sa on ka desktop site jong ka mobile jong pi hadin kata ka mobile jong pi ka screen jong ka mobile jong pi kala long tik ha ka dur jong ka komputer ha ka dur jong ka laptop te kito ki ba le da ka mobile mo baro ka rukom knyot ka rukom klik e ka long kum ju hi te kumno ba pin klik ba pim nom bakla ban klik ha e bat klik kumno bat ke ngan sapani pi detail ha kane ka video ka jonga te sape jadu buko jong kane ka video ka jonga ka ba menta ka singi ngakarpa di pi lada bidang spoit mai kane ka YouTube channel ka jonga ka bukateng nadong sedong ngakarpa di pi sumpah saya subscribe pi ba YouTube pi ing turum sa subscribe atur batar ya auto subscribe button YouTube don na kata screen jong ka mobile jong pi tengen ya sedang no ya kata ka topik jong kane ka video ba kuno ba pin apply ya ka monetization da pila dap share jar ke subscriber ba 1000 ka watch time ki ba pet yang tu mo da ha ka par ba pi apply nga kerpa di pi ba pin pet ha ya kane ka jipni jonga ha kane ka screen kon jong ka screen jong ka komputer jong amu kanang ba pin smutu kanang ba pin nam bakla ban pendap hey yo la se la shai la singi da pin nang ban pendap mo yo la se pi bakla ban pendap hey hang ne hang tai yo la se ka thun ha ka account jong ka YouTube channel ka jong pi ka sapet pa jai pa jai nice skip ya kane ka video kanang ba pin tip shai kai kumno ban apply monetization ya ka YouTube channel ki jongpi daha kane ka video ka don ka YouTube channel ka kerteng proud to be kasi te kane ka YouTube channel mo menta kasingi kala yo no ban monetization ka jing monetization hapo ka YouTube channel te kane ka YouTube channel ka yo sedang ban yo kamai pisa tenda la poi ha ka YouTube setting ka jongpi mo ka ba pi i hang ne te harum hangne pi e batho EARN badute sign dollar mo te sa click hangte enda pila dep click hangte pat pi e katuka ka ba step ka banikong ka bakito start your earning journey and then short fit ads ay bakito ki wiki judge program jo kade ka YouTube pe pani hang to but harum pat pi e una bakito apply now te sa click back direct apply now hang to Endap lapoy ha kane ka page ka bakidon likely ki step ka baningkong kadai ban review ya ka base tam jong kane ka Google AdSense jong kane ka Google term ka jong pi ka baningkong step ka baar kadai ba pin hapan pendap ya ka Google AdSense account ka jong pi ta ka step ka balay pat ka step ka balay kadai ka jing review jong ka YouTube ya ka YouTube channel ka jong pi mo ya la sai ka dan ya kine ki copyright strike la ni ki copyright claim te din ta kadaw ka step ka baningkong te ka dap tang hadin ka to kane ka second ka step ka ba kala ban simpo hapo arp saw kan ta ai te hadin kata ka step ka balai pat ka shuyai la kayai tenda kala dep review tenda kala dep check na po YouTube ya ka te ka channel ka jongpi te ha ka baningkong ka step ka baningkong ka ba ki tho ang ne read this term carefully and this apply to your participation in the YouTube partner program. Tahang ne piyo iba ki kita ki rule ki an ki ba pinhaban pule ya baro kito ki rule ki anjo ki YouTube mo dengan ngalada pule hang ne ya baro ki ne ki me ki jing thok ki role ki an ki jong ki tela da pim pat nom pat pule ya kine te karpa de pi ba pin ya pule jai pa jai ya kane ba pin pule kana ba pin snothu sepang ki role ki an ki jong ki YouTube enda pila scroll harum jong kane ka page ka ba pio im ne scroll button hang ne mo te sa I handu bu ko jong kane ka screen enda pilio I ya kane ka box ka badan hang ne harum ka ba ki tho I accept that base stem kamut kata ngapriang not ya kine ki role ki an jong ki YouTube kalong ko tamo ya ka ba pin pule inado ko basang hado ka bukot din ta ka daw ba pihaban pule te ki ong
I accept the satik hang ne. Endap la dap tik hang ne pat sa click une bagi tho acceptance. Endap la dap click hang to pat kane pat ka step ka banikong mo. Hadin ka to kane second e dala ka biang ka internet jumpi da kala ayupan kala tho kang te done ka ba pi yang te ka step ka banikong. Hadin kata ka step ka ba arpat ka de ka ba pi haban pendap ya ka Google AdSense account ka jumpi dahang ne pinap tho ka kertang jumpi pinap tho ka address jumpi pinap tho pin code jumpi bat kum ta endap la dap ka to ka step ka baningkong sa click pat une aga step ka ba ar ka ba ki tho start hang to te sa click hang to start Baningkong ka pinyo hang ne kamut baka tho you will be redirecting to AdSense for the YouTube to complete this step. Dahap kay gadan ka way ka box hang ne ka ba pihaban select hang ne sa click une o arrow ubadan hang ne endap la dabang to ka hang ne pat ka kliba hato kane ka kertang jong pi ka don na ka Google AdSense account ka jong pi ka ba menswa nama kane ka Google AdSense account dire tang ka YouTube channel ki link pat bat ki kanja advertisement ta din ta kataw mo dire tang ka YouTube kane ka Google AdSense account ta dadi ba pi la don lupa ya kane ka Google AdSense account te sa click I have the existing AdSense for YouTube or AdSense account te da pim Nomdon ya kane ka Google AdSense account ka jongpi te sa click hang ne baki tho no I don't have the existing account te sa click hang to endap la dap click hang to pat ke sa click pat continue endap la dap click pat continue kar sa yalam yapi ha ka Google AdSense account ka jongpi mo pin haban pendap ya ka email ka jongpi te enda sa select kano ka email jong ka to ka YouTube channel ka jongpi mo te sa click ya ka to ka email na click ra ya ki email ka jongpi sa click ya ka to ka YouTube channel ka jongpi ka ba link bat ka to ka YouTube channel ka jongpi bat to email u jongpi te sa click ka to ka email ka jongpi na inom bakla ya kita mo dapat bah ya ka jithok ba ki tho angta kabanikong kabapi iyang to ki tho ya ka link jong ka YouTube channel ka jongpi hadin kata yo billing country and territory te ngi sa po India ki khasi sa po India te sawat ka India ka ba ki tho ne sa e ka don India okay ka don ne te sa select kane ka country jong pi ka ri ka jong pi mo te ngi sa po India te sa TV ba tho India hadin ang to pat hang ne harom pat ka tho ba AdSense for YouTube term and condition te pila ban pule kane te ngala da pule man swa mo ngala pun banga apply ka ne ka monetization jong ki wait hang ne ki tho ba kata persen kaya sa YouTube kata persen kaya sa to nong sna video ki tho terang to ki ro pe an ki jong ki don adu kat san kan nyo kan rutli kita ki jing so to so thau jong kane ka Google AdSense account jong tu ba nong sna account then da i hang to harom da plus scroll to harom pat ki tho kane ka box sa tick kane ka box ang to I have read and accept the agreement then da bila da tick ya ka to ka box ang to te sa click pat set up account Endap ladap knyot ang to set up account kan sayat kan kan jing pedap ka kerteng joki ya ka address joki bat kum ta ter ki bun ki ha ki bap ya haban pedap enda lapoy kan ka page ka pi i hane customer information ka pi haban pedap nadang sadang hang ne mo te ka box ka baning kong hane ki tho individual hi hang ne na click re ya kan ka ki tho organization kiwi ki bro ki ba ki bakla ban pendap ya kane mo ki bun mo ki ay kini ke organization nama ba ki singaw kata ka organization yo la sa ka YouTube channel ka ba yalong group na ay kita de ba ka channel jong pi ba pi bun member romo sa click bet individual na nom bakla ban ay kane ka organization sa ay bet select bet kane ka ki tho individual Hadin kata kila tho ang to ka kerteng jongpi ka ba ang to nai bakla re ba kila tho ang to bo bet bukum bakal long to hadin kata pat ka tho sa kane ka address ka jongpi dengan speni pi anda ngalada pendap ya baro kene ke address jong kane ka account jong ne bro jongi tenda pila da pendap Hakate ka step ka baningkong hakane ka step ka baningkong ka ba pi yang ne bakit ho nim de ka kerteng jongpi mo te ka kerteng kala dan lupa hang to te address line 1 ka pi habat padap ya ka snong ka jongpi nanta ka ja ka shong ka ja ka sa jongpi
detail subo menta dadai ba ki shong haslong nai ong ruba tang nai tho ra tang update haslong mo tho akano kano ka dong la ne ka area la ne kano ka da dei ki nong molai tho molai da dei laim kra tho laim kra exact ka address jumpi kumba ki pendap hak to ki jing online shopping e jumpi mo sa pendap full lang to sa check ba ar license ya ka address ka jumpi ka baning ko sa pendap ka to ka line address line 1 te ka address line 2 pat ka dan hakano kano ka post office ngelane ka kerteng post office kila roban pendap lane subo menta da dei ba pi sa marjan kamadan polo te sa ai ka address line 2 ha marjan polo e kumta ka address ka ba long popular ha ka address line 2 te hangne ro pila ban tho da dei ba umdon ki jaka ki ba popular e to te pila ban tho ya kane ka kerteng jong ka post office ka ba marjan ban ka snong ka thau ka jong pi hadin kata ka city te kung bagitip ngite ngila la an balong ba de ka shlong hi ka city mo te sa pendap shlong hang tu hadin katapat o postal code une o postal code undere o we ro code undere une o tai code o kunja code mo ude o pin code jong pi ne te sa tho kat kum o pin code ki jong pi ka we ka district show ka we ka district kala ban ya pher o pin code te sa pendap o pin code hang tu hadin katapat ka state hang tu ki don ka state hang tu nang no ka state ka ba pide na ne da asam ngatarai na asam te kimdan re kiba page mo te baro kiba page kan video kile na Meghalaya te sa wat ya ka Meghalaya ka ba pi yang tu mo hai ka dan ka Meghalaya te sa klik ang tu ka Meghalaya hadin da pila da bang tu te sa pendapat o phone number jumpi o phone number o ba pidang running o ba pidang use ya o phone number te sa tho o number phone jumpi hang tu te nga ka pen blur hang ne mo kanang ba kim yok yaw ne o number phone e jong ne o guy jong yu ba ni pen apply hang ne enda pila da tho ya parok kite ki jing tho kat kum kate ke bakila ayang te sa check bah ar license kanang ba phim bakla mo la shai license ni te pi haban check bah ar license da pila da tho da pendap ya kite ka jing pendap ang te enda pila da check sa click pat submit ang ne ka bagi tho ang ne harum submit enda pila da click ang to pat kan sa one sa kaway ka pop up ang ne ka bagi tho we are reviewing your information kata kamod bakidang check ki YouTube kita kinong try hapo ka YouTube office mo yala sementa kampat poy kaneka message kajungi ka bagi phaang nete hadin katopat kala debno kaneka step ka ba yala se kaneka step ka ba arpat ka sulong tangkom to he kajung apply kaneka monetization hadin kato kane porpat kinsa ong ba kinsa haban lek ya kaneka step ka baar and dapila dap ya step ka ban kong dapila dap submit ang topat kaneka step ka ba kila to in progress tahadin kanepat your account is being created or associate the approval and the association process usually take several days but in some cases it can take to 2 to 3 weeks tikong ne ba yala sa kaneka jing review pa jung kimo kalaro ban simpor kumba ar la ne lai tayo e ke ba kito ang ne te ngatharai ba hadin kato kane ar saw kanta e te kala dap hi kaneka jing review ka jung kipat te hadin ngenda kala dap review kala dap check ya kateka step ka ba ar ya kato ka jing tho ka jung pi yaw to pin code jung pi bat kum ta termo te kaneka step ka ba lai pat pisyo ka la yat bat kum to kumba kala yat nai lekshu ya kane katai mo nama enda kala dap in progress kate enda kala dap check ya kate ka step ka baarpat kate ka step la balai pat nama kate ka jing check jong ka YouTube kai ka bagito ne YouTube will review your channel to make sure it complies with the YouTube monetization policy will email you a decision usually within a month this step will begin automatically after you complete the first 2 step hang ne ki ong ba kani ka step ka balay pat kadai ba ka jing review jong ka YouTube ya kani ka channel ka jong pi ba hato kani ka YouTube channel ka boot am ka long ka ko kamdir mo ka ba ki tu lane kani ka tay mo ki ong ba hato kani ka channel ka boot am ya ki role ke an jong kani ka YouTube monetization policy nama kadai ki rule ke anjo pe YouTube mo te ki check ang to te adin katapat kane kala iya hi automatic
kane ka step kabalay hadin katapat kinsa ong hendak keladap in progress kate ka step kabaar pat kinsa sen ya ke email hapo ka email ka jong pi khnang ba kate ka email kinsa ong ba hato kane ka channel kala long na em ban le ya ka monetization but ki reject ne ki accept ne ya kate ka YouTube channel ka jong pi tangkum ne ka video ha kane ka sngi yo la se kane ka video kala ban a jing rap pat jing mentoy na ka banta jong pi ki badang mut ban apply ya ka monetization ka jong pi hapo ki YouTube ki channel ka jong pi tengang permat skam ba kane ka video ka jong amo kan yarap na ka banta ki to ki ba umpat tip ba kumno ban apply ya ka monetization ya ka YouTube channel ka jong pi pilata kane ka video jong ka yarap na ka banta jong pi shimit ki ba pe ya kane ka video nga krapadi pi ngom bhasa click to share obo pi yang tu room jong kane ka video but sa bu ya ka status hapo ki WhatsApp ki jong pi tangkum ta la biang te ingin saya kedua hai ki wipat ki video kublai shibun